Yero itrai, saya sit pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke pat kiam tam ke jong uji su. Te kene ke request na pedeng jong pi te la arta yo pi la request singa te hende klem yo la pat bangan. Le kene ke video te ke request ke jong pi ke ba pi ong duai nga bangan yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi. Te ba pin yo ke jing pendap jong men sim ba khoi ngan IP ke jing hikai ke baling kon bat ngan seduai pat nak kata ke jong pi bat ngan sehikai ru pi kum no ba pin duai ba pin yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi te ba pin yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi kam de ka kam ke ba han re ke kam ke ba sok te ka shong happy la da pi kloi ben tre kam ke bangan yo ban hikai ye pi ha ka ni ke sngi ka ba mot klempet pin yo ke jing pendap jong umen sim ba khoi te ba yo hi ke jing pendap jong umen sim ba khoi kebening kong ke David bapin penlut por bahaya lah dia ban syong hai kijat ki jong trai kamot pihak ban puli bahaya ke Bible pihak ban ruai pihak ban duai lem na ka bentai ki wei ru ki badon ha pedeng ke jing bat ke jing le te bat ketu Galatiasan arpo ar te tu usok jong umen siem kamot pin pentre kami gitu ki kendai teli usok jong umen sim kapamot klempet pensayo ke jing pendap jong umen sim ba khoi bat kibriu ki bakwa ban pendap ya ki do men sim ba khoi kat ba ki yo ke jing kai ki pentre kami kata haba kimla ki ya khun bet hat do bandala bat ki sedang man kenter no iki ki bas niu bat ki sedang man be ki ki babaha te wat haba kim pat la ru ki ya khun bet na ma jing ke jong ublai ke ong ba suk kita ki bas liang ka hok na ba on pendap ki te haba pis liang bandap do men sim ba khoi ka pis liang ka hok ka jong ublai pis liang ki ke babaha te na ma pis liang ka babaha te pia khun ru pia le ru kat bala ban pendap ke ba ngalayo ban hikai kum ne ini ichi kai beleng kot ka ba mot klempep pen se yo ba ke jing pendap jong men sim ba khoi ba haba pi duai ru pi la yu i hi nga de ke breu ka bom dan nang ba ha ban duai hen re ha ba nga duai ki jing duai junga ki ju kiu stat be bot shabne nga ju sngo tho ba ha ba ki jing duai junga ki kiu stat na ma balai na mar banga sngo tho leng ba ki jubab ki banga yo ha banga duai nga yo jubab te kamon de ba ka kiu stat ke jing duai na mar kata sa yo e ka jubab te compare la da phim nang ba ha re ba phin duai te hen re duai na do ka men sim duai na do ka do not kata ka long ka ba kam don kam ya phi te phin duai kum ne phin chu ong ba try nga ai ngo eme na ma melong le ba bha bat nga ra thrang shi sha ban yo e ke jing pendap jong men sim bo kho jong me to pendap yang nga do men sim bo kho jong me to ai boring nga bangan ko ngo e ke ba me la hi kai ai boring nga bangan la ban penlut por ban chong ki jat ki ba kho ke jong me mat kum ta tar ka ba mi na po ka do not ka jong phi ka ba mot klem pa u ble un pendap be ye phi de ke jing dap jong men sim bo kho ba on da phi la dap da u men sim bo kho pen sngo tho e ka hop pen sngo tho e ka pop ba teng phi le ba kla ru kan don ke jing pen kan do ha po jong phi bat phin nom hun ba phin le ek bas ni on re phin hun be tak man le ek ba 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 la da phi la dap do men sim ba koi da phi thu ban le ek bas ni ru han re phin nom la ban le ek bas ni han re phin kwa ban le tang ke ek ba ba bat ki briu ba dap do men sim ba koi ki dap tang de ke jing e ya no ru kim thau han ki dap tang de ke jing e te men ta pat man duai no na ka banta ka jong phi bat khum ju ru na ka banta ki we te ka ni ka banga le ya kan ka video kam da dai ta na ka banta jong phi bala request re na ka banta baro ki bakwa mandap da uman sim ba khoi phin le kum to kam dai ka kam ka ba re kam ka ba sok ba tam ba bun sin ki video kim tip na mar kata kim yo ek jing pandap jong man sim ba khoi te kyar ba na ka ban le snio be shake jing ba tan kata hi phin yo ya ka jing pandap jong man sim ba khoi te toy ne le lang ha ka jing duwai I believe it chunga wan man ai ngo ime na mam long le ba pha pen ko pa bi chunga ki bon na pedeng atrai ki khon ki jom ki ba don ha ka YouTube ka chunga ken ko pa bi chunga ba ki weiru ki bom don atrai ki don chi sha ye ka jing thrang ban yo ki jing pendap jong man sim ba khoi atrai kan da na mar ka tang wan ban duai ban pha no atrai kan na di man sim ba khoi jome ha ki khon ki jome atrai ka au ble bi chunga da ka teng ka ba khoi ka jome atrai kan na ngada pha no yo man sim ba khoi jome sha ki khon ki ba thrang shisha ken ko pa bi chunga au ble bi chunga kur khui ki ken ko pa bi chunga
pendap atrai kra do mynsiem khuid jo me pen slet do mynsiem khuid jo me pen baptise ki de ding mynsiem khuid jo me ken ko pa bi chungai bor ki bakin long ki badon atrai kra di so mynsiem jo me ken ko pa bi chungai bat ai bor ki bakin la ban trai kam atrai kra ki ai bala hi kai lang bakak tin ka jo me atrai kra bat shisha ken ko pa bi chungai kin long ki bala pendap no do mynsiem khuid jo me ken ko pa bi chungai shimti ki khon ki jo me ken ko pa bi chungai bor ki bakin la ban pelut bor ya la de man shong ki jat ki ba khoi ki jo me na mare tang kita ki ba la ban pelut por ban me atrai kra ki yo e jing pendap pa jo mynsiem ba khoi jo me ken ko pa bi chungai kum tang ada kur khui ki de jing kur khu balai ka jo me ken ko pa bi chungai shimti ki atrai kra don ringkat bat ki atrai kra don bon atrai kra ki ba ngap ha ki jing ngau ba ha jo ne ko pertai pen ban ki don ki jing slang kini ke jing terang atrai kena ke eke bapa hana mar kata tu weng no atrai kena ye ki kam pamman jong ki paro khai atrai kena da ko bor ka jom kin la be da ko bor ka jom ki kenam la namar kata tu ngau pa ka jing duai ke shakri ke jom e kur khui ki atrai kena sat no eki da ka snam ko do ka jom e pen long ki bre ki bat mai atrai kena na ko ke bor sha ko ke bor ken ko pa be chunga shimti ki kur khui ki atrai kena ki don kam ye me bang duai ka jing da ka jing ke ka jom e kan yai long bara bor bat ki bat men da kur khui kam ki ti ki jong ki baro pangadas neng persya atrai kena di kam jong setan berkhoi unong bomdo nam la balute ne ka jing em ka jong ki la ka long ye ke bakin jaman sim la ka long ke ke bakin jamet ke ba mem la kor khu ka jing em ka jong ki ka setan ban man kanam la man ka tak ti atrai kena dwai ka jing sok ka jing men ka jong me kan long ha ki yengi sam ki jong ki ken ko pa bi e chinga abale be e chinga to ngau pa ka jing dwai ka shakri ka jong me yo lu me ka puram pan tem khu ka jong me jisu banana surat haleluya amen amen. Te to ble unyo ban kur khui pilang paro ya ro itrai.